Hatu ke jingja jong kisijur ha Meghalaya kandan jingkta ya ke jingwan jong kitoris hapo Meghalaya. Kubelai sibun perlok bapelapai jiki video ha kanega channel kabangi ai kerteng kasi infotainment. Hadin ke jingja jong kitu kisijur bat hadin belalap yo senrang kila don ki kubor jong ke Meghalaya kiba keli direct na kitoris lah ki don jisai neem haba ki wan ha Meghalaya bat ki sngau kumno haba ki don hapo Meghalaya na preng kitu kitoris kim don keno kajing sngau per kim don keno kajing ting nane kata kajing sngau bom don jing sengan hapo Meghalaya ki sngau sengan bat ki sngau kumen haba ki don hapo Meghalaya ndrei la kataru katu kajingja jong kitu kisijur kami sibun kejing keli kumta lagi babun ki ong bangi don hapreng kejing sengan ki don hi kejing keli ki bami khamtam baya kane kejing jia la cover daki i national news ki baper kumta ha kejing sengau thu jonga kan don hi kejing kata katu kane ha gabdei kejing wan jong kinong pikai hoai kumbangi tip bakampat judan kum kane kejing jia kabas ngau surkai kumta lada kane kejing jia kamshai bha ha khamat ka perthai khamtam baya kane ke topik la cover daki babun ki news ki bapaunam hapo jong keri India kumta kandon hi kejing kta ye ki toris ki bansawan shane kumta khnang ban like kanu ka sarkar ka dei ban shim khia bha ya kane namar kumbangi tip hapo Meghalaya ki labun ki pardo parasnam jongi ki bakamai pisa da kejing don jong ki toris hato phi pisngau kumno parlok halor kane sa comment kublaish bun sekedu akawipat ke video.